Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor kublei phi baro kinigilong ki khubor bamta kasngi. U Chief Executive Member CEM ka KHADC uba Tita Sarwal Khan ulapan pau ka jing sngokhya halor kinong khayi barjula ki batray claim trading license hayodu bad ki we ki yoba. Ulo ong balabtha ya ka enforcement wing banne checking but shimkya de ki show cause notice. Ngilap abun ki dukan kimdon trading license on khang ye ki lada kimla penbiang laong uba khan. Ulo ongru baga council ka shimkya but on pentray bed ya ka trading but non-tribal regulation act bante lakam ya kani kam. Kumtaru ngin ailad ikibriu na shabar bantray kham trading license laban ram. Ha ka jubam u EM bapet ya ka trade ulo ong baga council class dang banne checking man kapor but on penchitom yakitu ki bapen ken ya ka at. Mabalong na nakalian mo isi pinha ni makyat ito ba forest product intang na forest kit je macam sekarang ko ko dai secondary sila actually kita forest kit sila ang kita record ni untuk menjaga diri mereka kita cuba Baru sendiri di check it for illegal trading by non-tribal commercial transport. Malah alot malah wilayah itu kita di house jadi nongkrong nanti desi yang gawe nanti cuba bantu ingin katlu kamu gawe katlu kecil aiwai di hai kisi yang gawe kan ingin jauh baru kan nama kenesa jangan berrom basically jauh ia buat alat this here we as we ada kia perlu alat iba bisa partisipasi dan is amau anon di kerja atau beda iba amau dan konsisten di samau di start kerja atau beda iba siap di samau di kerja atau beda iba Kemudian berom, hakabai day bat kini kegiat ke bahan Rio ke balong ke badai po Dihar. Kalau ke badai kembalapan pau di LO bahkan ni kegiat lak syakang mentah syukur. Hendai nak kalian jom ke isi ngidang up ya ke official communication nak kalian jom ke government. Namar lak syulit kang dak bor ya tu kegiat klaim da ai kanu ke jingtho syangi ke district council dan ya ke isi. Tindak kalian jongi ke isi haduk mentah mene ngidang up ya ke proper communication hakabai day bat ke tu kegiat hapo Dihar. Namar kumba filatip kumba filai ke media reports ki befer shimla peniyang bianya kani kegiat hapo Dihar kani kegiat ke beladon lakat tu kan dia teligi senam Henry halor kata ngina kalian jong ke isi ngidang up ya ke official communication tang naki media reports lagi deki verbal communication ki bangila ayo ban UI Henry nak kalian jong ke isi nak kalian ke jonga ngadang apsa haduk mentah ya ke official communication nak kalian jong ke district administration kamtam UDC jong ke ribhoi bat balai ba ukhang ya kani kegiat namar kejing ai kejongi ya kani ke work order na di ke list si ba pendap lang ding do kamdai ke babian ila ai da ke work order bat ila ai da instruction ke besyai ya ke ai ke ba idei ban le hakabai dei bat kegiat apo Dihar tiga jubab ke jongai member ka long tang kemnia syongkonor budan burom bahaduk mentah ngidang up ya ke official communication namar banganget bat ngatip ru ba ka district council ke jongi bat mangi ki bodan hang ni ngidai ki elected members long ka house ti ngimnum la ban syupediang tang da ka media report seni tang da ka verbal communication jongno tinggi kwa ba ka district administration kamtang UDC na popoi un ai ngi de jingtho knang bangila bangin yashim ya ki sinjam nang ni syahmat ya ke ai ka bangidai banle ka status adu menta ka bidai bat ko Dihar nila shu pa sange shwa shipor
tat anda ngin seyo ya ke clear communication ya ke ke bangi dei banle nang ni syahmat boleh shibun Mr. Shongknor Shongknor badan buram oi la yosno ye ke jing jubab ke jong em badan buram ndrei nakaliang ke jonga ngam snowun banong menangap ya kata mo report in writing or whatever namar ha ke jing sutu hi kani hi ke dei ka giat ka balong illegal namar ka kum ka court order ro lakran shai bandum la ban set up ye kinu ki gate ha highway ba phi mut banong hang ni ba le se ba nakaliang jo ka district administration ka bakla mo tengah kwa ban peli na i ba ha kanu kadur ba i in pensisang ni pat ba kani ka gate kalong illegal le kamlong illegal namar bakat kum bangi hoy kum no pinong ba ngin shisani ay kita gilat pathai kubor nakaliang jo ka district administration to kanumla bano man chuli khang pung to deputy tip bakadon ka court order kala kren shai banumla ban set up kino ki gates ha po highway Mr. Shongknor badan buram ai kublai honorable member ibla abu inga to jingkali wani kong kamdei ka illegal check gate but ngam ong hiru baka district administration ka bakla handrai katkum ki aji kendon nakaliang ka jong hiru ni snow thu shai bat pin beben bangi kham set ya kani ka gate ha ka surok ba ni kham pen thot ya ka ya ka yeng jong ki kali ha po surok ba ni tan ni bu ikre ka gate 15 meters and above na ka surok ba bangi bu ha po ka bailin but kadon ka ruling jong kawai ka case apo Giant Hills District Council ru ba kita ki lesis kita ngiyo ban operate but kat kum ka jingong jong senior council hakatu ka jingai jubab ka jong uru ka baong kum ni sya enga Mr. Shongknor sangan puli kani the learned council has maintained that the check gate of the petitioners was not erected on the national highway but about 15 meters from the same on the lay-by, and as such there is no question of violation of the set control of National Highway Land and Traffic Act 2002. Nah, saya dia ke example Mr. Shongknor sir nomor balai habagi la ai ke gate ni sngow thu bat ni tip shai bangi mla ban obstruct ya ka jingyat jingyang jong kikali ha ka surok ba dei halor kata ka nongrim ba ni da ai da ka special instruction ya iba pandap lang ba in bu ya ka checkpoint ke jong i lani ka check gate ke jong i khasan meter sheneng ha ka bailin ka badon hang te ha po dihar but pin the page du ngila lej ngila pha ki officers jongi bangin lej ban page ya ka tu ka jaka ngila comply ka rules tangba ha ka bayadei bat kani ka pamanta balai ngong meneng gidang ya bu in abian seduk menta namar ngila batha i senior council di jongi ba in wat benya lengba ki rules bat ki judgments ki prepare ka bayadei bat ki gates ba ngin yo ban pentrai kambiang ya kani ka giat sa sisian but ngai ka assurance ka house ru ba lada ka anyi kamsha ngiru ngimnum yele persya ya kita ki an ngin board berhenti but de halor kata ka nongrim mga panbiang sa sisian mga kwa da ka jingtho ka belong official na ka district administration but kamtam no deputy commissioner jong ka Ribhoi district ka kum ka statement ka bala ai de em Barok handai teli gini check gate for illegal trading by non-tribal commercial transport operators. Bala alot ru kumbai la yathu mentana po house yaki nonglum la niki lazy jong ka we pokwe na kini ki handai teli. Iskwa ban tip aga yeng katnu ka amo ka we pokwe mo katnu ka jing IY jong ki ha kini ki lazy ya ka we pokwe kani ka gate jong barok handai teli namo kini syai Chairman Badan Brom kum ka jingkali jong yelu kawai ka gate ka bangila alot kini ki lesi ki fair na kawai ka jaka ha ka gate ka bangi alot ye ba risan lang dong sit kalis amount per annum kadai prapo hajar Akabaydai bat kamaulan dap sning kali samaun kadai silap arko hajar hakabaydai bat siang kali samaun kadai 10,000 hajar
Hakabai day bat ka umyam ka lease amount ka day silak 100,000. Hakabai day bat ka yong kuli ka lease amount ka day silak 100,000. Hakabai day bat ka dihar ka lease amount ka day prapo 1,000. Hakabai day bat ka atia bari ka lease amount ka day silak 100,000. Hakabai day bat ka borsora ka lease amount ka day 100,000. But hakabai day bat ka bagli ka lease amount ka day silak 4,000. Ti la kumnu ka expectation na ni ka jing lenti ka jongi na kini ki hendai tali ki gates ki ba nila ai sya ki brio repair ni expect ngin ka revenue kan bangin yo kalong hendai la 4,000. Boleh sibun supaya bermerong boleh sibun ya iem balai kini ke sai yang baru kini ki gate berlaku ya kedor bat sagoi nga syukwa bantep namar ka jingbu kini ki syak gate kalong hikat kum ka act ke pangidon ke Trading by Non-Tribals Regulation Act nga syukwa bantep ka ka mode of operation lani ka hakanu kerukom pi install gini ki syakit but hakanu kerukom ki pentrekam gini ki lesi haba ki syek ya gini ki kali ki barung ki bami lengba gini ki surok ki beper dah ka ki pentrekam ya kani ka an ka bangidon aku akan tip kai ka mode of operation syukur badan burom ai ko blai biang ya LU iblabu itu ke jingkeli ka mode of operation ka ba ni ai na ka office ka paningkom ka don ka work order but hakatu ka work order ka ladon ki rules nanti ki kendon ki balong syai ka pangilak keren hakatu ka work order ka pangi ai shikilisi but nakalian ka jongi ru ni betha ya ki AC ya ki lesi ba kin operate ya kini ki gates na day hapo ki surok ba handrai ka kum ka rules ka an ka basya ka day bangin bu iki ki lanes ki balong above 15 meters na ki highways but ngila batharu ya kini ki laces ba hakino kino ki jaka ka bakidon but ki nong trai ki baki ki trai ki day ban batha da ka basyai ba ki day ban print da ka receipt but ki day ban ai da ki receipts ya syakitu ki kali ki baki ki krong but shushu ni batharu ya ki ba kin da penbiang ya ki IDs nang ba ki kali ki pasya krong kim numdon kanu ke jing artatien ba kitu ki bakrong ki day ki briu ki babiang bat ki babet bat ki pangipha hin da ka district council di nakaliang ka jonga ita ID jing pensyai Mr. Shongkonor don burom Shongkonor kam nga sutu ikata tambah kajing mut jonga ka banga kali ka long ba mentang ni sutu ba kani ka gate long ki bat ya ki trok lani ki kali ki bomdon ya ki trading license ya ki bomdon ni ki trading license haba lap ya kata ka kali ka bomdon ni ka trading license ka ka operation ka ka jing pentrikam jong kini ki brio ki bawai kini ka gate bagile ya kita ki trok lani ki bus lani ki taksi lani ki nunu ki transport ki bayat nangka hakanu rukom ki trai kai ka bagile syukur badan burom ha ka bay day bat kata ka jingkeli ka mode of operation ka ba day bat kini lada ki lap ya ki kali lani ki trok lani ki bus lani ki kino ki vehicles ki ba travel without proper documentation ka jing batha ka jung ki lesis ka day ba kin impose ya ka fine ka ba nilabu kat kum ka badan hapok ka work order